Tengon sama ai kuble ya pi we pu ya ka por ka pamata lingba joni ka channel ka jonga angis ke ma pidala pade kamet ka basa ba khai but kum juru kiti ba pang ba sta ma ngis ke ma sian pin sayo na ka jingkot ka jikya kata kata jingkot ku kerdo na kalian ka jonga tiki mat ki banga ko apan wanra akan ka por ka long ban ki karna kan ka por ka long kat kum ki ba ngai ngai ida ka khamat kat kum kita ki ba ngai ngadalap dalade habang habang inyakan barka voice of the people party habang inyakan barka voice of the people party lah ka cintre ki cikta ka jani lah ki dukan syah ka jani lah ki no ki jaka ki bangi ni dam misat ngangas ngotenat bha banyakran syapang ka voice of the people party nei ki donru ki briu ki ba ben ki donru ki briu ki ba ben yo ba personal yo barden kidon gibriu yo ngaung balai kong kidom yo barden ang barden open kela jai kapa don rugi bong barden usung shit don rugi bong barden ukwa noyelam kata kadeka ketin ka bami na kita gibriu ki bangahi ngalalap kibangahi ngayo ban yakran batki deka jawab kabangahi nga aya ki kalongba kata kada ki perpe ngoy ki kajat kapa kada ki perpe ban kata ka kajin wat no ngalam kada ki perpe bat kata ka kaba pitrai kumno kada tang kajing perpe awan namne wat no ngai ki baro kita ki briu ki ba sha pembit omde kita ki briu ki ba ngano omde par kita ki agent ngano party hendre kita ki briu public kita ki briu pai ba ki ba bit ki ba them ki ba bala ki ba sni ki om kunta nga hendre ngapan na pan saya ki pilong kestan kata ni jukli ka ba ngako kan kli ki hoy ngalo kestan dina balang tam ter ni kers pangal jero kestan bitim nem unong shun jogi kristal kiong de uksoi oh yes ude uksoi te bitim nem ba uksoi dan utip lut ya ka bible te kata lang tip to uksoi dan utip bat ubam lender lut ya ka bible utip lut nadu A to Z setan utip le te kumjuru yang ni kristan ni ki kristan ni yele pon setan hendak setan ulah tip em bagadan ka breng setan tip em bagadan du job bak kata udah persoy je bak kata udah persoy ni yang apa dia te nama kata kata kini ki brio om api kini ki brio berkiwe ki brio kiba kwa ban kamai spa jumor nakano ka party ka bakiki do ki persangnya kabar persu bakla ki brio ki persangnya kabar persu bakla handa ki tipe baki nongrim jaga voice of the full party ki tipe baka voice of the full party ka kating khoi bomsam ki tipe baka voice of the full party ka denga ka party ka ba ka denga ka party clean party kita kiwi party ki tip ngongi bi ti tip bro te balai pat ki persai dena mar kata kata ngom ya pi dena mar kata kata kitip bat kila ting anda kila ting kinsa persai kitip de ki bana ki ong hana kumta ki ong hana kumta yang ngapa dia pi ki kila tip bai kan urim juga voice of the full party te yang ngapa dia pi ki ba bit ki ba them ki ba duk ki ba toy ki ba berlai ki ba si ki ba im kidur ki persang ya kabar penrum yang dekat jemut di perkat baka voice of the full party kadai kita ko penkela senrang ya kan thei kadai ra penkela thei senrang bat ya kumta ter kijing kendo kita ki baro kita tang kijing penbit sudah ngom kata ni kijing keren ka jonga per ka joki bat kita ki parlok ki banganga don hage jintre bat hage jikta ngana la tips kemba ya kan nomrim jongka voice of the people party
ka Voice of the People Party kamnom ko anam kamnom ko abor da ka ba le jubor ngongipi ka Voice of the People Party ka persang ban wan nani di pa ban persiu thu kai ka basniu ban ka ek ro baha ban ka ek ka hok ka bangi ngiyo ban ka ek ka hok ka bangi ngim de banyo kum ta ter nimla ban jerkaten ya ki mat jong ka Voice of the People Party ban kini ki party ngong yepi ki persang yang ban persiu thu baga ya ki paiba ngong yepi wat nom ngai ko ki paiba ki ba it ki ba thoi ki chunga wat nom ngai kumba ma phi kumba ngala om kumba ma phi ki kristan namu dong ne kum kata ka nuksa magi kristan usoitan ula tip A to Z ya ka bible mo ipi ka tao dang persoi ka to ka bom nei te kham tam ni jibriu lai ki ba ko aga bor te namar kata ka operani mo ipi wat nom ngai ya kata ka kubor jong kata ka kling kata ka wat nom ngai kemo parani like satang haka Voice of the People Party like naka MTMD ten mari ta kado ki briu ki besyun yo ba arden ki briu ki besyun ya ka Voice of the People Party di desa kita ki briu ingkong salamat kita dulu ki briu ki butang neng kim tipar ya ka like tangan marba uteng bahe jo ki ula om kum ta ya ki kiru ke penbut ya kete ke cikar nyoto bahe jo ki kade kum tapi den mana ka tahu ngipi kumba ka Voice of the People Party kade ka parti ka kwa ban rating khoi te ki ai baro wat nom ngai te ki wat nom ngai te ki khobor jo ka clean ka te ka wat nom ngai ya kete ki ya ka erlang thari kawan ban be ker hap yang apa ya ki to yang skam kum to dimba ubadon harut kawa selai kawa tek kawa spet kecil itu juga tangbong tau dim dom ki dari lirem di nama tahu ngomongnya di perlu wat nom ngai kini kiki ba ki bang ainga lap dalade henry ngate ngom ngai tidak lagi ki don ki wiki agent jong ki wiki parti ki persang yang ban kontes banga kem nomla las kiapan pet na kamat dengar namar bagi jing penerang jeng ki ya ka Voice of the People Party kamong dong ngrim ki perkhat bagi dong aban klenga wat nom klenga phem nom la le nom ki klenga henry ya ka jingong jong ki briu juga Voice of the People Party ngala de tip A to Z kalau de tip namar kata kau nom kri ya ka norim ka bangangan parlo pari ngoipi like satang haka Voice of the People Party ngem nom yoshu daki wepat ditanggal di video itu akan kepor ke bawah mata khoble shibon